Kubor nakaslem jong unongsan hima. MLA jong kajirang constituency uba sost hana sotun ulapin pawe kajing sngo khajur halor kajing keno bakaladan kajing punan kam bakla ya ka Queen's Hotel kabadan hajurabat kabakat kum kajing yo jing ujor kajong u naki pat ba kathan la keno bakaladan kajing penlong ya ka ka hotel kum ka night club bat kajaka khalai uba sos hana sotun le thu bakat kum kajing yo jing ujor kajong u naki pat ba le thu ba ki sngi tho ding sngi sajan bat sngi ublei ki judan ki kali ramdor ki baju penyeng hapalau ketika hotel kebalapan subah seni ki babun ki pat ba balik se kala bandan ke kam khalai bat ke night club kebalapan yat be an ketika hotel halor kini kebenta nak liang kejong u uliat hu pauladap banyakran bat deputy commissioner karib hoi bat ki bor penyat district haringkat bat ki bor pulit bagi deban penlong ni kejing khanra ketika jaka ban lap ya kejing shisha kumbala keno ki pat ba bat ban penduk jat ya ki kam be an hapok ke constituency kumban chukudau ketika Queen's Hotel kebadan Hajurabat kedai kawai ni kijaka bapau haki khandiat senam ki beladap ban penlong kum kata kajaka khalai kasino kebala miru kajing persyajur naki babun kiliang bat khamtam naki seng balang ki bapau haki jela kat hadu baka sorkar jela kahap ban penduk pendam sendan ya ketika ka an khalai hang ne ko por na le jonga kumu MLA jongka jirang constituency halo hadian bang yo ya ka jingtip ka khobor na ki babun balang ki ba kilawan ban pesngo sanga hagubide bat ka jing penya ya ki club lane ki khalai te nakleng jonga layo bani kren bat di deputy commissioner nomor ba kadon ka jing atatin nakleng ki babun ki balang hagubide bat ka jing penya ya ka night club hati ha po Queen's Hotel Hajurabat bat ki pajba he ki panong snong ki babun ki laya pensngo sanga bat ban pau hagwede bat ka jing don jong ki kali ki baremdor man ka si thoding si sajan si ublei bat kalapin atien iki te nagle jonga ngalayo ne kren ngala kerpas di deputy commissioner ba deputy commissioner ki depan pha ya ka surprise inspection berkat bat i magistrate nagaleng ke police department ban pha ek baki le hang the nomor ba kat kum ke jing kren nagaleng ki pajba ki don ke jing atien ha ke vide bat ka jing penya ha ke vide bat ka kanu ka klop la kalong ka da kanu ka lenti ka bakile ngimpat tip hadum ta ke bakile ende ngilabu ngalabu ke jing ka che deputy commissioner ba ide ben chimkia lo kene nang ba kanum don kanu ka jing wit lane kanum don kanu ka kam lebi an hakadi kathan kam tam haka consensi ke jungi